Ka lympung wah ka Singkhilang jong ki Khasi Jaiñtia kiba don ha ka niam tynrai kaba 35 snem ka sdang mynta ka sngi ka 18 tarik u Ïaïong 2025 ha shnong Laitlyngiew, East Khasi Hills, kaba hap ha ka shatri ka Seng Khasi Soda Pyllun. Ïa u mawbynna la wanrah na ka Seiñ Raij Umlatdkhur ka Riewra Jaiñtia ban thung ha Laitlyngiew ha ka 19 tarik. Mynta ka sngi la sakhi ïa ka jingwan synran ki paidbah kiba don ha ka niam tynrai ïa ka jingwanrah ïa u mawbynna ba la pynkit ha ka trok. Bad ka la don ruh ka jingpdiang burom ha ki jaka bapher bapher da ki tnat Seng Khasi. U President ka Seng Khasi Soda Pyllun, u Rangbah Pastor San Lyngdoh, haba ïasam ïa ka khubor halor kane ka lympung wah ka Sengkhilang kaba 35, u la pdiang burom ïa ki para kur para kha sha kane ka lympung. U la ong ba kane ka lympung ka dei ka rynsan ban lum ban lang hapoh ka Bri u Hynñiewtrep, ban pynneh ban pynsah ïa ka niam Khasi kaba la saiñdur da ki longshuwa manshuwa. U la ong ruh ba dei ha ka snem 1842-45 ter ter shaneng la wan kiwei pat ki jait niam ban hikai ban ïalam bakla ïa ka jingngeit tynrai. Bad lada ym pynshai pynsngewthuh ïa ki para seng, ki lah ban sngewthuh bakla. U la ong ba ka jingmut ka long ym ban isih ïano ïano, hynrei ban pynshai ïa ki para riewseng ba don ha ka niam tynrai. Ka khublei shibun ma ba phi la wan na ka G Channel ban ïoh jingtip khyndiat shaphang ka Sengkhilang kaba 35 pynlong da ka Seng Khasi Soda Pyllun hangne ha Laitlyngiew. Kaba kongsan ka long man la u snem ngi ju pynlong ïa kane ka Sengkhilang. Shisnem ngi long sha Jaiñtia bad shisnem ngi long sha Khasi. Te mynshem snem ka don ha Jaiñtia bad mynta u snem ngi long hangne ha Ri Khasi. Te kaba pdiang ïa kane ka Sengkhilang kaba mynta u snem 2025 ka dei ka Seng Khasi Soda Pyllun. Bad hapoh jong ka Seng Khasi Soda Pyllun ki don shibun ki tnat seng ïa kiba ka Laitlyngiew ka long kawei. Bad ïa pynbeit lang ba ïa kane ka Sengkhilang ba 35 jong mynta u snem 2025 la jied ïa ka shnong ha Laitlyngiew ban pdiang ïa ka. Te ngi dap da ka jingsngewkmen ban pyntip sha phi ki para kur para kha shaphang kiei kiei kiba ka Seng Khasi ba wad ïa la ka jong jingngeit tynrai ngi ju pynlong ban lum ban lang ïa la ki para kur ki para kha ba don hapoh ka Bri u Hynñiewtrep ba ngin pynneh pynsah ïa la ka jong jingngeit tynrai. Namar ha ka por ba mynshuwa eh ka la dei nyngkong dei tang ka niam Khasi ba don ha kane ka Bri jong Hynñiewtrep. Te katba nang ïaid ki por hadien jong ki snem 1842-45 shaneng ki la wan sa kiwei pat ki jait seng jait niam ki wan ban hikai ban ïalam bakla pynban ïa ka jingngeit tynrai. Namar kata na ka liang jong ngi ngi sngewthuh ba lada ngim pynshai ngim pynsngewthuh ïa la ka jong ki para seng ki lah ban sngewthuh bakla. Ka jingmut hangne ka long kaba ym dei ba ngi isih ïano ïano, hynrei ka long ban pynshai ïa la ki para riewseng ba dang bat dang snoh ïa la ka jong jingngeit tynrai ka long khnang ba da kane ka jingïakynduh lang jong ngi ka long ba ngi ïakynduh ban ïashem lang kumne, ban ïapynpaw kumne lyngba jong ka jingkren jong ki nongkren ki ban pynshai shaphang ka thymmei ka jingngeit tynrai jong ki Khasi. Te kane ka la ïaid la bun phew snem bad mynta ngi la poi ha kane ka sien kaba 35 hangne ha Laitlyngiew kaba la pdiang da ka Seng Khasi Soda Pyllun. Pynïathuhkhana mynshuwa ka Seng Khasi Soda ka la pdiang ïa ka Sengkhilang kaba phra hangtei ha ka shnong Soda ha madan Ïew Thymmai. Te katba ki nang ïaid ki por te ngi la sngewkwah ba ngin khot biang sa shisien. Te ngi la pan mynnem ar ban ai biang ïa ka Sengkhilang hangne ha Sohra. Te ngi sngewthuh pat de ba katba nang ïaid ki por jingeh kiba khraw kiba ngi lah ban ïakynduh ka long ban pynbiang ki jaka ki puta. Te namar kata ngim shym leh shuh da ki tnat seng. Te namar ba ngi la don ka Seng Khasi Sohra Circle. Te lyngba jong kata ka Seng Khasi Sohra Circle kaba ngi khot mynshuwa, te ngi ong ka Sohra Pyllun na ka ktien Khasi. Te ngi la pynbeit noh ban shim da ka Seng Khasi Sohra Pyllun. Kyrkhu kyrdoh da ki rangbah, president jong ka Sengkhilang ryngkat ki nongduwai mynta ka sngi 18 tarik ka ban kut haduh 20 tarik. Kine ki lai sngi ki long kita ki tarik kiban ïa buh na ka bynta ban ïakynduh lang kumne naduh kine ki khun samla ban ïoh ïa ka jinghikai, jingsneng jingkraw ha ka Lyngdoh Bei kaban ïa pyni mynta ka janmiet, lashai bad lashisngi ka dei ka program kaba kongsan eh ha kaban ïa pynshai kita ki kam jong ka seng ba ngi ïeng. Te namar kata ngam da kren jrong than eh namar kumba ngi ju long ngi tip hi ba ka seng Khasi ka ïeng ha ka nongrim kumno ban burom ïa la ki mei ki ïaw naduh hyndai hynthai kiba la seng ïa la ka niam tynrai bad kiba la pynlong doh long snam ha ngi mynta. Te da kine khyndiat kyntien to ai ba ka dei ka jingpynshai na ka liang jong Khasi Sohra Pyllun kan ai ka jingshai ïa baroh ki para khur para kha jong ka Bri u Hynñiewskum Hynñiewtrep ba kin ïa tip, ba kin ïa neh bad ban ïa bat ïa kaei kaei kaba ngi dei hok ban bat kumba la ai ti naduh ki longshuwa mynshuwa haduh mynta. Te kine khyndiat kyntien to ai ba kane ka seng Khliehlang kaba mynta u snem ba la shimti da ka seng Khasi Sohra Pyllun ba la pynlong hangne ha Laitlynriew ka long kaba phuh ba phieng ryngkat ka jingkyrkhu Blei Trai Kynrad. Da kine khyndiat kyntien Blei shi hajar nguh ïa phi shane na ka bynta kane ka jingpyntip na ka liang ka seng Khasi Sohra Pyllun.